Paralog sisian menhandai haka deuba yurom ladon ka wei ka yang seem kabal ayang itnat kencreng. Bat saudong cong kata ka yang seem lakir saudong daki kipir senteo kiba itnat lai puca kirong. Te hapdeng kat kita kicing itnat bat kicing ubi cong kita ki senteo ru. Hanre kila sulong leno eno namar ba kata ka yang seem kadai kaba kencak bah. Te kadau cong ka cing kencak kadai ba ha kata ka yang seem ladon tangga wei ka kun seem kaba kerteng ka lora. Ka lora kadai ka kena kentei ka bah breo bah nado dengrin bat ka bah camnut bah ka dur khmat congka usnyuk khle congka u phnai stem bah kum ka ksier kham tam ha ka por bah thaba ki kchat sngi ka lora kadai ka bah biang lut nadong sedong nado ka renyang renyom ka dur kadar bat kumcu kiriam ki beng hanre lait no tangka wei hi ka cingdona ka baladon haka kata kadai namar ba ka lora kadai ka khna ka bom chur khe lane ka bom chu pho som khe tengki sintur chongka wat tang si sian ro te laong ba maka nado ba dangkha bat hato banda khe samla ka lora kampat chu khe teng wat tang si sian ro haot kadai ka khna ka ba koj ba khia bha hanre ka don pat ya ka cinglong ka ba sangam bha namar ba kam chu pho som khe teng ki dur khmat chongka te kikme kikpa chongka ki bedei us em bat kas em maki kila ya kuslai bha nakamata chongka namar ba kamchur khe kayeng kasem ka kancha bha la long kumba amdon ba shong breu haka te kumta ha ka wei kasngi uta us em ul arai ban chu le no da ka wei ka buj nakamata chongka kata ka buj chung u ka dei ba mau ula penpena syaki pait nong sesinong borok congka hima ba lada uno urang samla kat ubala la ban penrkhe ya kata ka khun sem uta urang samla unyo ya tho snono bat kata hi ka khun sem bat bakin ya yo sensar hiru ya kata ka hima kumta kata ka cing penpena chung kala par stet bha saudong ka hima chung bat kumcu kiweru ki hima ki ba merchan te tangshu yo sngo bat tangshu tip ya kata ka cing pebna chong uta us em kumta kirang samla borok kila thrang didik banya lek no sha kata ka yeng sem banya sei laki chong ki sap nakamata ban perkhe ya ka lora kumta ha kata ka yeng sem la dap samam kirang samla bat kila ya persangru halaki buj achong uwei haden uwei pat nakamata ban perkhe ya ka lora te laong ba kibreo borok kibalaya pekai kumta ya kita ki cingle komik chong kita ki rang semla nakamata ban perkhe ya ka lora kita kibreo borok kila yar khe ya blelut borok hanre ka lora pat kam khi wa tang khndiat ru ki sintur chongka ki kime ki pa chongka kila ya kuslai bha nakamata chongka bat kim ya nang shu kumno benle namar ba long lenu e kita ki cing persang chong kita ki rang samla namar ba emdon watang uweru ubala ban ple ya kadwar chong ka donut chong ka lora te kumta kata ka cing bebana kla nang yai bebana si shu nakaliang ka yeng sem bat la poru shadow ka we ka snong kut chong kata ka hima te ha kata ka snong rit la don uwe ukhna samla uboduk uba kerteng u Andrian ha kapor man sengi ula trei kum unong pengkhuai surong bat ha kapor man met pat uju so tenat bha ban ya thu khana lai pucha ya ki khana ki khlung te kumta ha ka wei ka sengi u Andrian ula yo sngo bat ula yo I dala ki chong ki khman ya kata ka cingpa bana ka bal awan na ka yeng sem ba uno urang samla lada ula ban perkhe ya ka khun sem udei ban ya tho snonno bat kata hi ka khun sem te kumta u Andrian ha ka sengi ka babon ula lum ya kitiar kitar chung u bat kumchu ula yalam langru ya ka wei ka blang le chung u bat ka wei ka sim chung u ya ki ba ula churi man la ka sengi ban ya lech sha kata ka yeng sem te haba utang supoi hangta ha yeng sem ki breo boro kila yar khe ben yo u ba ki tharai ba umla ban penkhi wa tang ya ki sintur chung ka lora ro te u Andrian pat da ka cing slur chung u ula persang bon chat ki cing yele kai nakamata ban perkhe ya ka lora bat ka lora ru kala pet bha slip ya ka cing la kai chung u kumta haba ula persang bon chat ki cing yele kai dan dia hakmat chongka ha ka ba khaddo ka lora kala stang ban khi rmuin ki sintur chongka te kumta ha ka ba khaddo u Andrian ula persang sakawe ka cing yele kai dan dia da ka ba ula bat ya we ukek bat ula phawir ya uta ukek
บาดกุมโนเรกุมโนอุตาอุเกกอุละเล็กกุมเดยหากระดุดขมัดจงอุตาอุสเอมอุบาละช่องฮัจันหังตาฮัดโดบาละสตาลุดหากิดุดขมัดจงอุบารอกุมตากิบเรียวบรอกิบาลายาเป็ดกายกุมตากิลายาร์เคยาเบลียลุดบารอบาดหากตากะคลิมัดกาโลรารุกลาร์เคยาเบลียลังเคลมสังเอโชฮัดโดบาละสวามอเสียงลุดกายังสเอมบารอกะเวดากะจิงร์เคปารัดจงกากุมตาเล็งบ้าอูอันเรียนกะตากะยังเอ็มกะอายุยากะจิงกะเมนกะบักคราวบากะโลรากะอาร์เคหากะจิงอิมจงกะหากะเซนกะบานกองโดเตฮัดเดนกะตาอุตาอุสเอ็มดากะจิงกะเมนอุละยะรอยาอูอันเรียนบาดอุละองยาอูอันเรียนเดตั้งมาพีฮีอุบาละละบันเปลยากะดวารจงกะอนุดจงกะโลราบาดมันตาพีดอนฮอกบัญญะทอโนบัดกากุมบางาลอเดบกุลาร์หากะจิงเปนบนากุมตาหากะสิงกะบวดกะจิงเปนเครยะทอกะลักดังบาดหากะบะคาโดกะโลราบาดอูอันเรียนกิลายายอยะทอดากะบะสุกบะสัญดากะจิงกะเมนบาดอูอันเรียนรูจุสังเกบันเปรเคยะกาบาดมาการุนาโดบาลาวานอูอันเรียนกะลาชุโพสุมเคสะบาดกะลาชุยายร์เคบัดมันละกะสกีดากะจิงกะเมนเตตังกะเนฮีคุบเลชิบวนคุบเลชิฮจาร์โงยะกะปอร์จงพีคุบเลชิบวน